Welcome to Christ College Ribhoi. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, Khasi, political science, and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC, and AEC courses, or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery, and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic, and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. Menteri Badai Pet Yaki Kamile Kai Hapo Kajala, Uba Shakler Warjri. Mentakasngi khatlai tarik jemang ulalit banbu ya umau nong rim naga benta bantai ya kamadan basiang plang plastik ni ke artificial turf hapo kamadan football jongka snong nong sder Ribhoi district. Nalor menteri Badai Pet Yaki Kamile Kai hakate kasngi lasakhi reka jingdon lang uba daman bait lamare MLA Umroy uba DP Walang Chief Secretary ke Sorkar Jela Udidi Shira Director of Sports and Youth Affairs, uba Jonas Lindem rang ba snong nong seder, kiri rang ba kathan lembat kipat ba joka snong nong seder. Yakate kamadan ele kai bol apan mang bante yaka hakajinglut ka ba shipho klur tam, bat kaban sa sedang no bante yaka hakini ki kindiat sngi, bala buru ika thong ban pendap pura yakate kamadan panghapo shisnam. Hati ni kepon pemerintah ni sokun shipon bani thoi phi bani don. Hagi sopat ki thiar ban kan show ya jing start ungap bangin kjet na ki per bangin wa eryong ki wan show kamen simru kano hu blengin yais no ayong siar bangin yo jing sot mang jing kan jala bon sien ki kersai ul o baga dum hagi kmat uan kre ya ka bangi ai handai ngadap da ka jingkemen ya ka bangan ong yepi ba kini ki artificial turf ka bangi la ai kidi hapo kini ki arsnem ba ngakwa ya ka bangan pentikna hang niru ba kanum kut tang kini ki artili ban ngindang ya biteng nang ni sakmat na kum takathan Ribhoi hibarok kowe ba habang akren ya kata ka bangaong ya kata kadon kadaw ya ka babali manakaliang jo ka sarkar ngikwa ya ka bangin pej amtang ikathan Ribhoi henry ka jelahi barok kowe ya ka bangin pej rinti ka bangin kentiu ka bayday buka sport sa kini ka jela ka jungi habang ya kren kerpang ya kathan Ribhoi ngadap da ka jingkemen ka bakraw ya ka bangan pintip sepi ya ki babon ki kena na kathan Ribhoi ki balawan ra ya ka nambat ka burom nakam ta ka jelahi barok kowe pipej akini ki kindiat benai ki beladam mensyam snem ka wei ka school nang ni napo kathan Ribhoi ya ka bakila job ya ka sebru tokap ki babon ki kena na ka kathan Ribhoi ki kiu ba ka sports badha ka bangi i ya kata ka jing thrang jung ki kena juga jelahi barok kowe ka deru ka kamram ying ka sarkar ya ka bangi hap bangin pej bangin penbet penbiang lane ban ai kata ka platform iki ya ka bakindang la ya ka bakin kiu saprang ha ka bayde bat ka sports hi bar habang ikren ya kata ngi suthu baladang im ai ya ki jaka ki babiang nakam tajung ki bakin practice ladang im la ya ka bangin penbiang ha ka bayde baki association ki baper kanlong ka jingleno ya kata ka sab ka baki hun samla jung ka jela ka jungi baki don kumta baki pait ba kila jid berkila sanya ngidon ya ka jingkit kli kum ka sarkar na unta ki pait ba jung ka jelahi barok kowe badai na kata ka daw Jong ka jingla kai ka bakajuk mantakayat bat nyar ki snong banyo kum kene ka lat kum ka kabu kum bayo ka snong ka jongi hanen yulong iwe ane ar nakat ka we ka district te kano ka long ka jikur khu ba jing sor song sorong ya snong ka jongi haba lami ki
inviting tanda nam takane ka project ang ne po sang jongi ladon ba phun nga ki ong erong ba snong katuka kam ha sang jong phi te kan sa sukut ta ki bo mau nong rem nga challenge ki ngong em ngidon yo dynamic sports minister ngani kamadan kin mi ki khna ngani ki players ki ba phair ngani ka snong ka thau but nagani ka thain ri boy mi jongi hi bro ko ro kin mi ki players ki ba phair nagani ka thain ri boy mi ka jongi hoy kani ka madan ka wei ka banta ka dai ka jingker kuba bat ka kabuk siar ya ka snong dong sder banyo kumi gani ka jaj madan hoy ki khna school ki khna samla kin yo ban pulut ika por jongki kumla ong di sar di piwalang menta hadin balade wai ki school